Timata ka singi parang in yapet shapang kata ka jingya day jong ka yujin bat uyun jun kin kumbala ong ha ka banta ka banang kong ma ba kiladan kata ka jingya day ka bayajan ba hoaj walada kim pan pau kata ka jingya day jong kiru tang ba la ya iba habari pat ki iet ba kila yarap iwe baru ki dan lang rengkat na ka por ba utau shim jingya la ne kata ka shim jingya ki snok ti lang vet kin tin yapet in ha ka ni ka banta ka ba ar kumno kata ka jingya day jong ki kala long gi ha ki por menshwa le se do na preng jong phir pin pat pet Moya kebentak benangkong sengobha salit haka channel jonga ma haka homepage jonga channel sapet nak bentak benangkong kanang bapintip ya kene ke story gin le sedo na preng jong phiru pimpat subscribe te sa subscribe kan kanang bapinyo mo iki kanal ni ki bangawan ra ha kene ke channel kubreshibun te haka ne ke bentak ba ar gin ya pet ya kata kan kajing yede jonga yujin bat u yunjun gin te kumba haka ne ka bentak benangkong ma jong kene ke series ke bakarteng dear x Yo iba kata ka kami jong yujin kala sya penyap atau kepala jong kakin. Amar bagade ke beri ko bawan rak jingkul mar be te bat kpa bat khun kelas nia ken ya kata te kum taw to kpa jong ka ula penyap ken ya ka. Te ren jong kata ka jingyap jong ka kami jong yujin te kpa jong ka us ngau ngia ban syong marwei le ne ban sa marwei kibun pelat ita ki kam jing kam sem korbar umla ken te kum taw la persyang melej wat mena. Den rei ba ulej poi kata ka yeng jong kata ka beriu ke beriu spa ba kebasyong basa marwei bat rengkat batau khun shinrang jongka te ula poi kata yang baru spa te ula sngowi le bau sukken ma an perkhat ka spa ka pho ula sngo ko long boss ken te ula yalam lang bat ka yujin te utau khun shinrang jong kata ka briuru ka kerteng jong u ka dei uyun jun hi di yang ne kin ba ka yujin ka sai kendu bar uyun jun te andal poi kata ka yeng ru ka yujin kam sngo long try ken namar ba utau kpa jong ka ru u i be yaka tagrau ka skau marwei penjajan hiru bar kata ka kemina jongka bat sakawe ru kalang ba kata ka kemina jongka ru kale kumba kam pediang ya kata ka yujin bar kumju ru teng ke saja skau ba ki kren ser ki ong ba ka baha bandino ya gane ka khana kham tam lei ba ka de kan thai yuit ya ka da kala he yo ka long ga bru ka basniu yo ka diman yo ka di ntip shu kibun kita ki jing sniu ba ki perkhat kin te ka ba mentau tau kupa jeng kau ong hakata ka por ken baka yujin gi asngau ong ba bahaban shandurno ya kene gabriu mo ya yujin ken bahaban pelaj internet khanang ba kita ginong khai drugs ne kita ginong khai men kin thiet ken ya ka khanang bai pendon kam kat kum ga jing kwa jong ki haru kata kalong runar ga men sim jong ne kupa jong ka ngim tip na kai ga daur ki klempen e hang ne ken le se la bandai ka jing long la jong u hine la bandai kino ki daw tang ba hang ne kim pentip ma Janda haba ka yujin gala ya sngaw ya kata kala kthang hadu kata ka kemiru kam don jing iet nau kupar don jing iet poi hata hayeng rum don jing iet satang ga jing syak kantat te kum ka khna lani ka hebbarit kan poi she ken haba kum ta ken tagraw ka sngaw sakmai ga jing im lengba jong kini ki jing e hiru suki ka sapan e don ya ka ba haru ba kam song thu shu ba kadang la ne am ban iet ki bru ha jing syak kadang khmi lenti ba kan yo jing iet nau kupa tang bau to kupar umut bandi ken ya ka haru kata ten rei ka yujin pat ma kata ka por long ba kamla pat ban lei teng ka set perkhat ibakan susai ne bakan penyap de tang ba kadang ting pat kum kata ka jinglong khana te kata ka por ka long ba kini ki jing kan mau jong yujin ka por ba ka leit pet ya kata ka jing tep jong ka mi jong ka te ba ka yujin kadang song perkhat hangta te kala modur ka ong ba mentoi re perkhat than si panggine tabar ba ki shuan ra tang kita ki jing sngosi ki jing kan mau ki bak thang kam kwa ban mong shu tang ba kam jula pat ban yale ya kita ki jingkan mau ken namar bakala trai ka trauma ma namar kham tam mi ki heb barit ladan kino ki jingja ki ba ki shale ben le kho ki du ya ki jing ye ki syak kan tat ki shale ki basneo ki jing im jong ki kim jula ban kret bunsen ki ya kan mau bet baru kawan ra ya ki jing pang jing khuslai ki tar hadu ba ki sngaw kum ba kim long man toy shu ru ban long brio ne perthei te hanrei ka yujin pat ka pan e ba ya ka dono jongka baru ka ya be shakhman ken te hadin nang ta pala iba anda kala angia masong perkhat hang ta te kala le ikandu baru kim jeo te garba kidang ya kren hang ta kala poi ka phone ha ka yujin kin ki ong ba mau ukpa jongka ula poi sipo jong kata ka kamra kelas jongka mau kata ka school jongka walaupun kulmar kin ka school bat kata ka poru ka songhi ka don ka tip bau de ukpa jongka yujin te kala kelih u wan le yusine te mu uru ong wan pan pisa kin ka khun jong u kat bau mon gen tanda haba kila ya tip kumta le khamtam gani ka songhiam kala that men ran gin ya ka yujin ga ong ukpa jong gani ka briu uram standard kani wan khrong na khun la jong ka jai long ying ayu kum kani ba pen le ran ya khun la jong ka taru
ka ong ba kam don kemi don kpa ndri uni pat kpa jangka ka penle ranya ka Eugene po kelas sangta te ta ka por u Yunjun ula poi te ulabat kin yau tau kpa jangka Eugene ma uang ba wat namle kumni ten re hang ta ru ba u tau kpa jangka Eugene ma uang gen ba meru me deu khun janga ken te hang ta ki tip ken namar ba kumno ba uang ba deu khun jung u kalang ba kumbang ong mene ba une u kpa jangka Eugene ulai shongkha bat kata ka kemi jong u ken long kumba ki sign kontrak ma bun ki briu hasor ki se long kumni hi pi ka de kata ken long kumba de khun rut ken lane khun clear jong u ken yau tau Yunjun ken te hang ta ki le tip te kata ka por ka Eugene ka la poi le i ka kata ka ba ki la le hang ta ken ba to kpa jangka ru bat kumju ru ka song hi ken ka pen le ran ya kata ka jing ka sam jangka ya kati jong ka Eugene ka la bat ya kata ka kot bat ukla panhap anda bakal panhap kila sim kita ki para kelas jongka hiyo iba ke kerteng jungki ki danda hakata ka diary ken bar hakata ka diary ru tip kumno ka thoi ru tangba ka ai kerteng pat haka kerteng jongka song hi ken imat ba hakata ka jing tho am ka tho na ka banta ban penle ran ye kita ki briu ken mo pa ka kerteng jungki ka dan hata penle ran ye kita ki briu haka kerteng jongka song hi dak ba penle ran kum ta am kita ki briu kin sakput ken ya ka song hi hi barabar ka song hi ka kwa bet ban kaput iya ka Eugene ken tenre ka Eugene ka tip ya katam kale khnang da kane khnang ba ka ka ba kale kan yo bai nong bet ken haru kata ka jing shalak jongka Eugene ru hi tagrau ken hadit habut ni se i ba kita ki group ki ba yo ya kata ka diary jong kata ka Eugene ma bakla panhap baru kala tho ha ka kerteng jong ka song hi kila shok kila dat ken ya ka song hi kimut ba ka de ka song hi ba tho tagrau ka song hi kem jus ngothu ka ba ja ha ka ru kada kulmar ken tak hadu ba kada syak da mensau te hadin nang taloi i ru ba Yunjun ulai kren hi baru kpa jong ga Eugene uang ba mo pana lada me sngow ya kata ka jing ong jong khon jong me ka long ba wat mangaru lada me penduna kata ka jing penthut jong me ya ka jing yai lenti jong ka ngaru nga kham ai pisa khambun ken me long kum ba double ken lada ai spa ai na ar spa ken kalong kum ta phi jing mo jing tang ba utau kpa jong ka Eugene per badap ka jing serang uang bet bale me tuklar ya kam jong nga hakabaya dei berkata ka jinglong sik pa sik khon jongi te ba khodu Yunjun ru ngap ya kata te anda ba to kpa jang ka la le na kata ka jaka te hang tai ru le i ba kalawan hier kata ka wei gebru na kali jung ka bada ikap ba ka de gebru ber spa i ba ka de gebru ka ba long entrepreneur ma ka ba ai kam mi gebru la bende ke business woman ma ka de iru spa hiru kata kata te kini gebru ru anda ba ka le i ya ka Eugene ka la le hajan jong ka bat ru ka la ya keren gen bat ka Eugene namar ba haba ka pej ka Eugene i kumba kason khmat de ka tegumta hang kane ga jing yakren jang kiru kane ga breu kala ai ya ka kat jang ka Eugene ka angba pe lada padon kam yang am sa kontak ken le se da pha kwa ban long aktras su ngala ban long aktras pha lada pha kwa ban long ga breu spa ka ba itu de ki breu ban paunam ban yo ka buram ngala te ban kentiu pha du ka ta ka khet ten re ga Eugene kala angba ngam don kam spa don kam phau don kam nam don kam buram ga kwa bet ga jing im ka balong ben hari hakendang ke bang aku abek ya kejing suk ba morway gen ti anda ba kata beri kula ya sngow ya kata kala ngap no tang ba khadu sho ba kan lai ke ong ba pet le se hadin habut yo phadon kam te ngala ai kene ka kat sngow ba sa sakol hang ni gen ba nam klet ngadon hang ni ban yarap na manta jong fa te kum ta ga Eugene ro kala shu ngap aga ngap ti kata ka por hiru lai i ba kim ji o la mare ba wot shing mar ba la yo khubor na kita pramarjan ba ki la sngow ba ta pa jong u la sho la dat yo tau para jong u te wut ole sieng bandal apoi sieng ula yele ba tau kpa jung u ba tau kpa jung u la ra sha kata teri mun on penyam yo tau para jung u kin te kata ka jing yele ka jing yak sat ban yada yo tau para jung u kata ka jing bakla ula kum dung kin yo tau kpa jung u badanda ha ba la dep dung msngau nang shu ban lei e la ngau kum ba de briu basniu na basniu tam ha perfekin ba penyam yo jong kpa kin te hadin pat kum tau la fun na kin ha ka Eugene ki ong Eugene perlok biit mantaga sngi ngalale ka kam basniu na basniu tam ngadeu nong penyap tikala kli kin u ba ulale ayo te ulo ong kin ba ula kum penyap yo kpa jung u tikala kli na ka daw penyap te ulu thu kin ya ka daw kin ba ong ba hab ban yada yo to para jung u namar ba umut ban penyap yo to para jung u kin te kata ka jing bom ban se kata ka jing yele ka jing yaksat te ka jing bakla ula kum penyap ula kum dung kin to kpa jung u te hang ni ka Eugene kala kli kin hakim je o na ke egin ka daw mo bau to kpa jung u la thmu penyap yo tau para jung u badang rit kat kata ka tau badang sansnam rusnam te hang ne ule thu kim je u ang ba kat kum kata ka jing thu jong kita ki pramarjan ki yo sngaw bau perta ken ang ba
utau para jeng uma usong soi kin utau kupa jeng ong ba uni khon jenga la trei soitan gen la song soitan hapo jeng kumta la de yenga ban penyap gen te haba kumta ge yujin kala keliu kim jo mono ba song soi ude utau ba bateri bomut ban penyap ikiwe ne de uta bo sha le ben ne saong ma phi te anda haba kala keli kata ga jing keli te kim jo ong ba uta ken nong penyap ma uta ken babat ya kata ribom putmu ban le jubar gi ban penyap ikbri uta ken de soitan te hang tau kim jo lo ong ha yujin ba manta tu hab ban le be sepok patok kin sakem be ju baru uncha set ken hapok bandi ma baru tip ru lano ken un like ken te hang ta ka yujin kalong ba ka bah ken man le stama por ba phidan bar kupa hayeng pisha set bandi yam jingmun ci perkhat rum don kata jing lai leun nang ta pisha le ben kupa sha sho man la gasngi ra phimla ban penbiang ga jing kamai wa sho phi hab bantu sakawe ru kalong ba phi khuslai phi hab an kamai la philej pat apo patok am kabam ru ki ai phi phimnon kam ban lek trei ba sakawe ru kalong ba phi pang phi stam phi free ki dawai gi non kam ban khuslai ba hab an lek patok ban ka ba shong hi tenda ba kalong kum ta ula susngap ken barang ne ru kalong u ba kan sawan ban visit kin yu ma ban pej u ka por ba ka la ban pelaj por ken temu uru ukuman ken kata bat hang ne ru la aingu ka mau ong ba khublai shibun palat ya kata ka jing ai mesim jong phi ma bana ka por ba nga sem jin jar jing e long ba de tang ma phi ke bala ban ai mesim bat hang ne ka yujin ka ong u pet kim jo nga e je phi na su thu ya kata ka jing ya len ti jong phi bat kermen ba ko ke sngi phin salat ma phi ru te hang ne ru ka yujin ka ong u ba tang kumba lai le ne san stem kin saset patok me kala tip ke yujin te kalong ba shalak sha ne khana ke ong phi ma ke khana somla ong kala tip lut ki rol ki an takadau ka pro ba ga jabing jongka amar ba ka de ke bri ko ba ya jing e ka haban tip ki boro ken khanang ba kan yo ken ya kata ka freedom la ne kata ka jing lai duit te hang ne kalong u ba tang hapo san stem kin sapelat namar balai ba mede utau juvenile la ne utau badang rit empat kot hakata ka bor sarkar bakin ai ka punishment ka ba longkum ye kita girang ba takdaw ye me kumba sansna me e lan hapo sanstem kila palai kin me te hangta ka saong u bangin sai kundu biang pat te ong khublai shibun te ren jong kita ki jingjia boro ki bala jia kita ki por bala de mo te le e ba kala kham kalai kata ka perfai ga maryang ka jing im jong yu jen ru kala kham yo jing sub khandiat ma te kala no kata ka khubor ka ba ba ka yu jen kala apply kata ka university kala yo namar baga syai one top bench kata ka kelas jengki bar una ka school jengki te ki kloi ban pediang kata te nrei pat ka sem jing e ban ai ga bai entrance kan kumno kan yo pisa namar baga de ga bru ka ba duk bas ka weru bubun ka por baga ai ka pisa jengka yau tau kupa te nrei udon pat uyun jun udei ukhun jengki baru spa pa ie jeng uru udei baru spa ka kemi jeng uru ka de baru spa kan te kum tau uyun jun ong ba unyara pisa ma u kan ya ka khnang bakan yo ban lech siu ya kata ka bai kelas jeka kita ki bai ki brok kat ke ba kita ki jing don kam gen te ka yujin ru ka pediang ya kata te hadian nang ta lei e bakale kendu bat uyun jon te uyun jon ru la ai ka kata ka pisa ken kala dei be daki phaulak ken ma ta ka banta bakan lech sata te khnang bakan dap khamdap ki kata pisa te makaru kala kamen hi te kala aingu yu ru ba tolong sisa kum tau men la ne para ne parlok imtip kumno ka khenyu kumno khenya karu tangba kila ya jan gen kini ma kila ya rap iwe tenrei ka jia pak ta jingjia bas ngsi hagata hi comment ka long ba anda haba ka yonjin ka lei phai shi yang teu tau khpa jang ka lalei bandawa pisa gen naka amar ba ka lalur ita pisa ka bakala ai te anda haba kam ai pisa ula sho ula dat ya ka ula le ben le kho ya ka maka pat ka ya le bet ban buri ka pisa long ba sakawai ba kata ka pisa ka de ka bak ki ai kita ki briu ma bakan ai to pa ka long sngo long kumnor ma sngo kumalong arsap dan sngo long nong thok ken te kam ai ken to pa jangka den rei ma upat ule bor u sho ya ka hadu bakan dam islam hadu ba long khen shu i bakade ka khon jung ute ule le bet ka bor ken te kata ka jing sha sho jangka la itrim la imahi te kata jing sha sho jangka long kum bakayap ler te ka kan mau no ek ti por ba meswa ken ka kan mau ba ka mi jangka ru kalong kaju i kum balong tok pa jongka kata ka kemi jongka kasat penlong ka bakan lek tu dan ikan lek thim gen nagarukan jong gibreu khaba ta ka kemi jongka kamran pisa bandi kiat ka pha ka khon jongka ban lek tu narukan jong gibreu anda haba ta ka khon ka tu kita gibreu kisa sho dat ekal ne kitim gi benthiu tip shu kinda no gen ti hedena ta pat
ma andal apoi ka yeng jong kata ka briu ma kata ka meina jong ka ru ka le ben le kho ya ka kim khen briu hiru ya ka ba kata ka por ru ka long ba kata ka meina jong ka ru long ba ka kemi jong yun jun am ka long ba wat yo tau khun la jong ru kam khen snap te haba ka thia ru kam thia lang hiru ba tau khun ru maka ka thia shakawai ka kamra tau khun shakawai kamra da upang ustom ru umdan ba sumar ten rei kawai per ka long ba aingo ma yo ble long ba ka jing poi jong ka Eugene kata ka yeng long ba kum hakapor ba u shitom u saja u ni u yunjun ma hakapor ba upang u shitom te ka de ka Eugene ke basat pet yu kan kesat ai dawai yu kesat yarap yu baru kesat pentengan yu baru ka bunsin ka kan yu shpang ka jing iet kin namar ka Eugene kesat ji ibo ngolong marwai kin sakawai rum don kapa kin te na kapor long ba ka Eugene ka amin sim yu te kia don kapor ba kia thia lang ru don kapor ba kia ma kia thu khana shpang ki ki e ko mi khana ke barit te hang ta kim sayop men sim kin te ko wei ga sngi pat kata ka kemi jong u kalamot ban penyap kin ya ga Eugene tu le yo i kin ta ka ka ta bha kata ka men sim jong u bat ka ne ga Eugene ka laju ong teng u ba pet ka kemi jong me am kam iet te ye me la ka iet bale ko por ba me pang kam ju wan ai dawai le kam wan ra tang i shikar ru tadi kata kin te kata ka por anda ba lu i ba kata ka kemi jong u kamot ban penyap ya ga Eugene hang ne su sung thu kin mau su sung thu ba ka ne ka kemi jong kam da don jing i sha kin mana ru kata ka por long ba kalak kham kata kin yo yun jun kin te hadin kata ru long ba kata ka jing mut jong ta kemi jong u ban penyap no ya ka Eugene te ka Eugene pat kalit kim ta jing khangin bar ru kalau mot ban no yam te kata ka kemi jong u kam sha kin ka ting kin kata jia kata jing yap man saw yang jong ki te kin sa sha pharap ki pulit ane ki bor sarkar yo bakin ai kes kin yo kan du ri te property le ne te jing don jeng jong ka kin balai bagi khana ki no yap na ta ka yeng ti ladawan ka jing kli kum ta asung thu bet bak ta ka long ying ka de ka bambiang ken ka balai ben ki barit ten re ba khadu ka ne ka Eugene ka la jam bet baru ka la poi shi hospital ken ti te ha ka ta ka por ka long ba ma ladu ba ki dang rit ru u yun jun u la kular te ha ka Eugene u ong ba dalele ru nganam i phi ma long u i te ya ka kwa shu ba ka ta ka jing sha shim lanat jong ka bakan bakan nang ta eka la ne ma bang ta ti ka ngula sha shu ken ti long ba kapor ba kapoi ying jong ki ru long ba wi e te ki jing mong ki dur khmat jong ka jing jingam te grau ka don jing ta ke wala de u heb barit ru la don ki jing sung thu ma para bri ka don bet kum bata ke te hang ta ru kapor ba kadang ret la kular ke ka ba ong ba la bat ina ti jing ong ba dalele ru don dan kat bat ka ada kale shino shino ru de ban don kat bat ka bum yada ka pada hadu ka sengi kata jing yap jong uru te wat hadu hang ni ru ndau la he ka por ba ka stam masa jau don be hajan jong ka te hadu ka ta kin long ba yun jun u ye ka kan baru ka jing ye ka long ba nadu padang khna kan mau kala su thien ba kata ka jing ye jong ti ru te kumbal ong man ne ba ka Eugene kam jo shu ban le rung po jong ka ta university na marwa kam yo shu ban siwi by class sakaweru ba kala sha to pa jong ka kala slam ma ban lejmi syata te kila khang no ya kata ka entrance le ta ban siw ya ka belgen namar ba kumbal lai sngi e kala ya thia bet ha kata ka koma gen namar kala shirkai pala kata ka jing sha sha jongka te ka pisarum dan hi ten re ka jing shisha wala ra kum dan pisaru u yun jun u ong ba ma undang la ban yarap ya ka tang ba ka wai pat ka det ken kata ka tarik ban le submit ya kita ki bill kita ki jing don kam by siw e kala palat ken ta ka daw ken kata ka university ma kata ka school ba kam pedang shu tung ta kala sakut na ke te namar ba ka Eugene kam yo shu ban de rong hata university ban pule te kala rai ban dai wat kam ken te kum ta kala yo kam harukan jong ni wekin u boss ma te hang ne anda kala yo kam hang ne kala trei ki bubun kita ki rang ki set poi betang kita ki rang ni bawan di syang ta ki bawan bam jing bam gen mar balai ba ki fel ya ka ki tenat namar ba ka bah bari hodo kata kata ta hadu ba tau boss jong ta dukan jong karu ting ting u samut mau samki ong ban ru bawan ma phiam kibun tang kisenrang bawan di syang ne ken baru kadukan jonga kalong bakar hem bha ken kayat bha ken te wai khuble ken ya ka kata te makapat ka surki ken te ula jukli teng hiru ya ka baka sa se ka kalai kawan kumno kadon kemi dan kepatang ba hakani ko por pat ka Eugene kampat dalang pariak bha ken namar ba kapat datib bha hiru ya jinglong june bos jong ka te kam dalang pariak le kam daya thu than hiru ya kata jingle jingban jangkal ne sipang kata jingga sam jongka te na kata jinglong jing bhabri jong Eugene te ki bubun ru ki ba shondur tu ya ka ken ka por ba katre dukan kibun ki ba pet ya ka na kendong kan shrot ki dan ru ki ba kwa yo nomor jongka tang ba kim yo pat
kidan ki por teng gum tolong ba ki shufun hau tau malik jong kata dukan gen tau bos jangka ki kwa yu phone number jangka gen ten re mo upat ju ai gen namar ba la ban senia ya kita ki brio ki ba phone gen tip kidan kam naman ta jong ke gen habau keli kerteng gum nor kim yathu kidan kam ayur kim ju yathu te kum tau ju ai gen yo number jong yujin namar ba kham salak hi uni trai dukan ro te haba phai bat sekaliang jong uyunjun anda haba ka yujin kala le trei shabar jong kata ka nong ba ma temu uru ulami na yengin anda ba ulami na yeng kata ka kemi jong ka khanggen ka khang ka ong balai ba me ha balai but ka sebalai kini ka brio temu ong ba ladam don manga ban pet ka mano hi ban pet marwai ka yat ka yeng ki bon sekita ki ba shun ka kinam sneu ki wan but bet ka sipang de kun thai sipang de shunrang sipang de mentu sipang de nong lute sipang de nong penyap khamtam le ukpa jong ka kin badai ukurim jong pa man shwa usai penthut bet ka teng umur uban penyap ka tiang ta hiru lo ang ta ku jing ubat ma pharu phalamot ite ban penyap ya yujin tangba phamyu alat pan ang don banga ken baru lo ang haka ba pe wat yang aru pham ajing ye jire ko por banga pang stam pham ju pe jire nga i meroi ladam don ge yujin maraba pe yang ta kadau ya ka ba menta ngahap an lej yada manga ya ka ken halenti jong ka ngam tip ka singan yang te maka ka ong ba khamkor kata ka briu ne khamkor manga ka kemi jong mena te mo ula kali kalah ka ong ba khamkor kata ka spa ne khamkor manga ken kapor bangrang rit phai te yang maroi tu la ong pha ba igni ka kemi jong ulong ba dei na ka jing bom nang jong ka hi ban i khun ma kam nang wan buram yu te hang ne mo ur nang shu wan buram ya kemi jong bat ru umi la kami bet na yeng gen bat ru anda ba ula mi na yeng ulawat jing tresha kata ka jaka ba jan hi kata ka jaka sa jong yu jen bat kumju ru ka bajan kata ka dukan jong ka gen khnang ba yu ban pe ka tang ba julai rung hiru kata ka dukan gen julai rung julai me usu pe bet na kendang te bonsen ujulaj bu ma uru ya ka te nrei kumbang ong mene ki bobon ki ba itanan ya yujin ma kidan ki bri ki ba shandur na kandang kang shrat ru tip kile ayu ya kata ka dor jangkar ngam tip ken ma kim batai ra hang ne tang ba ma ong e phi ba ki briu man ta ma kadai ki jing shai ki long ba la ki shandur yo briu la ka briu ba ki itanat ki ba briu am bonsen ki set dan kam bakla ki pet yo lesena phi ru ma ki ba briu ki ba dondur dandar yo lesedan ba shandur tu ipi pihak pasang tu bah haban pej bah ya ledekin pi upload ha social media ru namar ba manta ki mentu am kila man thau pisa kila man peleran ki asu ai awareness kendet kin kan ikin teh ka bayade bat ka yujin ru kila bon pala kita ginong shendur kita ginong shondur ki don kin babut nadian jengka teh kata koi kemet kerba karang mi ma malai phasieng kala herna tanah kali ken udon tawai balai bot kin kan nadian teh kata ka sengir ka long ba uyun jun ukham slem ban mi na jing tre jung kumta yo kin ban lek lang rengkap hagaju ke bos bat ka yujin gin teh kata ka jing bom yo jung ban lek lang rengkap bat ka teli i bo tau briu la budien gin den jangka kan kata jing budien jung ngim tip ukwa ban le ayu uni ubriu ru dei basak sundur ba ya ka kan ko por wat jing tip ba kan te uni ubriu ru hakata ko por bo budien ya ka ngim tip ukwa ban lute ne ukwa ban le kino jing sneu la ban long ba bat bor ne bejat ya ka ngim tip kan te hakata ko por le i ru ba uyun jun la budien gin ya ka la budien ban lech kata jing jangka long kumba subut na dien jangka kin ma ese dan kono ke jing sneu le ke jing jeo la ke ban yarap ya ka te ula kol ya ka kata ko por te kata jing kol jing pen ban kala sya patar gen ha utau briu ken toru sneu ken la sya tan gen setama te ule ayu ya ka te kata ko phone jangka ka ring hi ka pa hi te anda ba ula ya chakman uyo i ba kata ka pala jangka kala ham bat kata ka phone garing te ula shem gen bat anda ba ula ya kham shakman ui i ba utau briu la place nam bat ka yujin kalamot man panjab yu tenda ba uli kum ta te ula pan sange gen ong wa nam le ke ne ma kolong ka ba man panjab briu kolong ka bas new sin ong gen te kala sange te hang ne ru kolong u ba nam ju biang por hi ma me mano ru bun sin abang yat marwei asya baik kum ne gen mi ong men don rangkat bat ngana ka por tang ba bun sin nga hap panjab marwei ngat baik kini ki jinge te muru la ngokut lat ong ba map ma amla te ban biang por ngalong tong briu gen ten rei ka ong upen biang ken jakarta bale me kular ba memla ban biang ya kata kala sanga ki sengang yu te den tapat ma u andah ba kala keren kumta kala tre ka jing sngo si den ka jing sngo bom lar khau mai la de bom lar kam te la phet bar ru ulale se ka ge jaka ban shong pangap ru ban perkhat ken le rong hiru bat ka se ka jing jangka te hakata ka por long ba u phone hi kita ki pulit bakin wan shaw yu tu briu long ba ula man saw te nong perkhat bai te nu yun jun ma na ban ta jong kata wat tau briu le de nong shot no le tau nong ruteru udang perkhat ini ke jing bha jong upi udang dan kemen sim bha ba julen det ken haba ki briu ki sem jing e pi udang
ukhat dong khamdan hi ta ka stem artatin le ka stem ban phai kin shedin ma te hendrai pen ban pat ka yujin kala kiu shajrong marwai kin ndala poi pat ukpa jang ka ula dan te to ukpa jang ka barabar ujupan pisah kin te kata ka pisah ru kamdan syuk kin mana mar bula shem atau sisin bula shem ula syok ula dat eka te hadin ru kan yo pisah ne kan yo syok ne kin te anda haba kam yo ban ai pisah ula syok ula dat eka lemut ban penhap eka na jrong building par hadin pat udang perkhat ASEAN pat te hadin pat hangne ka yujin kala sngo kumnor la de ma ko ang bala da memang penjap kan ngaman toy ru ban im perthai te anda haba kala ang kum ta lemut ban le isya kan tang ba perkhat pala da penjap manokin ban ai pisah upi long perkhat kum ta kan te hadin anda haba to kpa jang ka ula phat te marwai ka syang perkhat hangne ka sang thu ba kalong ba ka jing im jang ka kalong baik ba kordet kin kar sebab hairu ndon jing sug penjap ila deru kam skomon toy na marba ka kwa baik ban keput da ladom keput ik tagi bru ki bala snew ya ka umdon syuk kata ka jing umno ban ong ban penbet te ik tagi ki bara rada ailat ik ne ka jing snew ba kan continue na kan beteng bet kalong ba kibun ki bru kin sasem jing e kan takadau ka kwa baik ban a jing snang ik tagi bru ki bala ben ya ka kan te hangne ka surki baik maroi ka sngaw kala kut lat tang ba ka mesim jang ka ong baik ba ang don ka por kan sala kan ban le ke ba khamba kan da manta ka jing im jang ka te ka ba manta ka sngiru parolog spun kut no hangne ma was ngoi tengin sekendu pat ka banta ka ban sawan kan ini apa ik ne story ngan ong phiru kan story kam de story balong crime ma balong ba ya penyap be lene ban ong ban ya kita ki kam snewi kam runar ring ong phiru ka don hiru ka banta ka ba keren sepang gaji kumbang ong men ne ma nadu ban menengkong hi ba yujin ru ka du jing ie kari ka jing ie tang ba ha ka bayade bat kan ka jing ie kalong ba kawan ha kan ka dur pat lang ba da kita ki jing ie kumno ki beri ki sapoi ban ie kin tong inya beteng biang pat ha ki banta ban sawan ku boleh sibun sekendu pat ku boleh sibun